jingpule na kitab meningkong kisiem kelenong kebaar kerkot iwe hadu saw bacipo hadu kadar haba kepor kejingyap udabet kalajan ula ai jing sneng ya u Solomon ukun jong u kumne ngalajan let kumbalet keperthei baro le yaw kum urangba to pendep yaki kamram balapen khamti utrai ublei jongphi dak bayat hagilenti jong u dak barkhe yaki an ki hukum ki rai bat ki rukom penyai jong u kumba latho hag an Moses khnang ba phindup man bha hagi kam jongphi baro kat shaba phiphai hagata rukom utrai unla banpen urlong yala ka jingkular ka baula ayanga lada ki khun jongphi ki phikir ya ka ba ki le bat ki ai hok hakmat jonga ta ka do nut jongki baro badda ka minsim jongki baro phin omdu briu na ka benta ka khet Israel teu udabet ulathia bagi kpa ta men jong u bad la tep yu u ha ka nong ba udaben kapor ba udaben ula senshar ha Israel kala long south host nem henyos nem ha Hebron but life ho lies nem ha Jerusalem kumta u Solomon ula shong halor ka khet udabet ukpa jong u bad ya ka jinglong sim jong u la penskem triang ktien jong utrai kasam na ka kitab beningkong jong kijing tho jingkan mau kelenong ka baat pu khandai ka khot shipho hadu khatar nangta udaben ula aingu ya utrai hakman uta upat ba patlang baro dagini kiktien long bala kirkhu mame atrai ublei u Israel ukpa jongi junom la junom kajong me ko try kajing kraw bat kapor kajing long sim kajing phernai bat kaburam baro katbadan hapneng bat hakindo dei kajong me atrai kalong kahima medei ubahalor tam e kaspa bat kaburam ki wan na me pat me sanshar halor ki ei baro hakakti jong me don kabor ban kajingklan Detang mame uba ai jingkraw but jingklan ya ki ei baro ka gospel kat kum u Markus bukhun kelenong ka bahenriu ka khot hinyo hadu khatlai u Jesu ula khot lang ya ki khat arngun ki senran bad ula pha ki arngun ula ai bor ki halor ki mensiam bom khut bad ula hukum yaki wadra ai bat phi haba le jinglen lai tang uding do lemne ruti lemne yarong lemne pisa ha usai pan to phong da ki khulom bat wat phong artali ki sokti ulaya thu ru yaki haba phirung ha ka wei ki ying dosa bat ki hangta hadu baphen da mi no nangta lada phipoi ha ka wei ka jaka ba kibriu kim sngo bha yepi ne kim snap yepi mi no nangta bat ken ther ya pum naki jat jongphi kani kan long ka jingpen ram yaki kumta kilalen bat kila yalam ba kibriu kin kala kabamon kila be bun kiksun ya bun ki papang kila pensle da ko umpnyang ban kila pen kot yaki ka gospel jong utrai